Paralok, kumba ngi la ïohi naduh ki por mynshuwa hapoh ka jingïalam ka NPP lane jong kiwei pat ki party ha District Council, kine ki MDC kiba sah mynta saw ngut ki barim kim ju pyni buit, kim ju nud ban hukum ïa kano kano ka EC lane ha ka dorbar kim ju nud ban ang bad ban ong ruh ba ki isynei ïa ki nongrep, ki nongbylla bad wat haba ki long CEM ha council ki shu peit haba ki ïohi namar ki EC barim ka la pynkbum da ka pisa ha ka shyntur, hynrei tang mar wan ka VPP ha ka bor. Mynta ki sdang ban kam ïa lade kiba ïeit jaitbynriew, la long kumba ki shu pyni ha khmat ka kiaw kurim ba u ïeit lok katba shi kyndong u shoh. Mynta ka VPP ka dang shong ka EC kaba dang tang shi bnai la paw lut ki kam thok kam tuh jong kine ki MDC barim ba dang sah mynta bad ba la leh ruh da ka EC jong ki. Ki jinglong jingman ha ka jaka sah ki MDC ruh ong ha ka VPP ma ki mynshuwa ki leh aïu bad balei kim kren, balei ki kren tang ïa poi ka VPP ha ka bor. Kum ka EC thymmai kine ki sdang ban sheptieng namar ka VPP ka la nang sei ïa ki kam bamsap ka council, ki sheptieng. Kumta ki ak mynta ban buh jingkylli kumba ki dei ki MDC thymmai bad ki pyni jingïeit sha ki paidbah bad thmu ruh ban ong ba kam ler ka EC kaba dang lung. Kane ka dei ka kam pynbieit paidbah. Por long CEM u Titos balei um lah ban pynurlong ïa ki jingdonkam kiba duk, mynta sdang buh jingkylli bad pressure ïa ka VPP. Mynta u kylli kumba ym pat ju rung mynno mynno hapoh ka ïing ka council bad u leh ruh kumba don jingkitkhlieh eh namar la ap jingma ba kine ruh kin sa jah kyrteng next bad kin sa paw kyrteng mano ba bamsap bad mano ba leh hok. Bishar ma phi ki paidbah, ki kwah ban pynduh bor ïa u paidbah ba kyrshan Prah. Ha u Prah, ha u Prah. See you on 2028. Kane ka dei ka kyrwoh ba la post da u trai jong ka YouTube channel ba la ai kyrteng Eliam Film Production kaba la saphriang stet bha. Khublei shibun.